Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Manager, और आप लोग भी, है ना, शुभम, आप लोग भी इधर का लोकल आदमी लोग को काम देने के लिए कोशिश करो। तुम लोग सिर्फ खाली वेस्ट बंगाल से लेके आता, बांग्लादेश से लेके आता, ऐसा नहीं होगा इधर। यह हम लोग का स्टेट है। इधर का स्टेट है, मालूम है ना? पॉल्यूशन होता है। मालूम है ना आप? क्राइटेरिया आप तो कंट्रैक्टर को मालूम नहीं, मैं 80% लेबर आपका यहाँ का लोकल होना होगा। कंपनी के जो कंट्रैक्टर है उसको मालूम है। Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement lyngba ka Anti Influx Operation Cell ka la pynher krad ïa kiba bun ngut ki nongtrei bar jylla kiba trei na ka bynta ban shna pynheh ïa ka surok Shillong Dawki. La pynher krad ïa kine ki bar jylla na ka jaka ba ki sah kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Mylliem Marbaniang. Ki pulit ki la poi shuwa ha kane ka jaka shuwa ba ki dkhot ka HANM kin poi. Shuwa ban pynher krad ïa kine, ka la mih ka jingïapyni nia hapdeng ki nongïalam ka HANM bad ki bor jong ka aiñ. Kine ki bar jylla kiba la shah pynher krad, kiba ka seng HANM ka la aiti noh sha ki pulit, ki dei ki bym don kot don sla satia. Na ka liang pulit i ong wan check man u bnai. Lada wan check man u bnai. Balei u mih haduh katta katta khlem kot khlem sla? Ka jingshisha. Paper है तेरे पास? Paper है? Problem sa, ngim leh ki. Ngi shu take out ba ngi pat teng. Em leh ngi don lang ngi peit ngi leh ngi leh ki. जो पेपर है इधर में लगाओ। Ki don sar kiba, ki don kiba re, ki don kiba आगा से। लाइसेंस क्या लाइसेंस? नहीं, जो पेपर है अभी लेके आओ। जो पेपर कागज इधर का मेघालय से मिला, लेबर लाइसेंस जो भी, वो क्लासिफिकेशन सब कुछ मिला, तो इधर खड़ा हो, जो नहीं है उधर जाओ। पहले से बोला। Lada phi ai lad ïa phi sa. Te balei ap phi te haduh ban ngin ma. तुम है ना उधर में साइड। है क्या तेरे? पेपर है? पेपर नहीं है। तो एक काम करो, उधर में चला। पेपर है? पेपर है तेरे पास? नहीं, नहीं। पेपर नहीं है? क्यों नहीं बनाया? उधर में खड़ा करो। पेपर है? Your police station only. Our duty. It is your duty. It is your duty. If you lock, if you lock, Lada phi pyrkhat, lada phi pyrkhat, आगे में चल। Na ka liang u seng jong ngi ka HANM Anti Influx Operation Cell, ngi la rai naduh office. Ngi la lap ki bun ki labour ki nongtrei ha kine ka company, ym don kot ki sla. Te ka kamram jong ngi, ngin beh noh ïa kine mynta. Ngin aiti noh ïa ki pulit. Ka kamram jong ngi ngi la leh, mynta ka kamram jong ka pulit ka dei ban leit buh noh ki Bangladesh border ne, ki Assam border ne, West Bengal border ne. Te mynta na ka liang ka seng HANM Anti Influx Operation Cell, ngi wan ha kane ka company ban kyndang ïa ki labour license, ki bun ki labour. U trei hangne benami, u kjit lut ïa ki pisa, kjit lut ïa ki kamai kajih. Te kata ka daw ban seng ngi hap la shim rai, mynta ka sngi, mynta hi ngin beh noh ïa kine ki baroh labour hangne ba ym don ki kot ki sla. Khublei. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.